Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Magdalena Ryndong, Bestina Ryndong, bad Rabina Ryndong. Ban ïoh ka jingkyrkhu ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Fuldalin bad ki khun jong i. Lahun Mary Kharkongor ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Nambar 92. Peit u sim bakhraw me. Haleluia. Bai bynriew bad jong me. Haleluia. To shait bad ka Khrist. Haleluia. Shait Haleluia. Ko hynmen ko para, ka step ba ngi don ryngkat i Father Lijo, i la wan jngoh ïa ngi, bad i dang pule, bad ngi dang duwai na ka bynta jong i ba i don hapdeng ka jingshitom. To ngin nang ïai bteng ban duwai ba in dup ïoh ka jingkoit jingkhiah pura ban shakri ïa u paid jong U Blei. Ha kane ka Ïukharist bakhuid ngi kular ban duwai shuh shuh na ka bynta jong i, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i. Ba in sa duwai na ka bynta jong i ruh ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. To ngin sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ha kane ka sngi ba U Blei u la ai ïa ngi iwei pa iwei. Ngi baroh ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid da ka jingngeit kaba khraw bad da ka jingkmen kaba khraw ban pdiang ïa U Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Mynta katba ngi don ha khmat ka duwan jong U Trai, to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha ka kti jong U Jisu. To ngin aiti ïa la ka ïing ka sem jong ngi. To ngin duwai na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, na ka bynta ki khun jong ngi. To ngin duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. To ngin aiti baroh ki jingkhuslai jong ngi. To ngin aiti baroh ki jingtieng jong ngi. To ngin aiti baroh ki jingeh bad ki jingjynjar ba ngi ïohmad ha ka jingim jong ngi. To ngin aiti ruh baroh ki jingpang jingshitom jong ngi ha ka kti jong U Jisu ha kane ka por da ka jingngeit kaba khraw. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban rung hapoh ka dohnud jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ktah ïa ngi bad ban pynkhuid ïa ngi baroh. Kumjuh ruh ha kane ka por, to ngin aiti baroh ki pop jong ngi ha ka kti jong U Jisu. Namar lyngba ki pop jong ngi ngi pynsngewsih ïa U Jisu bunsien. Ngi pynïam ïa U Jisu. Ngi shet kylla ïa U Jisu. Ngi len ïa U Jisu bunsien lyngba ki pop jong ngi. Ha kane ka por, to ngin pan map na U Jisu na ka bynta ki por ba ngi la pynsngewsih ïa u lyngba ki pop jong ngi. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi da ka snam jong u. Da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko kyrmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, bad da ki tieng, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah baptis sawdong, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist map, ko Khrist ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist map, ko Khrist ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba isynei, to ai ba ïa kata kaba ngi rakhe ha ki jinglehniam Paskha, ngin shim ba ka seisoh na ka bynta jong ngi ha man la ka aïom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ynda ngi la kiew da ka lieng na Troas, ngi la leit beit shaduh Samothrasia, bad ha ka sngi kaba bud pat sha Neapolis, bad nangta sha Philippi, ka nongbah ba kongsan jong ka Elaka Masedonia, bad ka shnong buhai jong ki Roman. Ngi la sah katto katne sngi ha kane ka nongbah, bad ha ka sngi Sabat ngi la mih shabar ka khyrdop sharud wah, ha kaba ngi la mutdur ba ka don ka jaka duwai. Bad ngi la shong bad la ïakren bad ki kynthei kiba ïalum lang hangta. Kawei na kito kiba la sngap ïa ngi ka la long ka briew kaba kyrteng ka Lydia, kaba na ka nongbah Thiatira, ka nongdie jaiñ sawbuthuh, kaba la long ka nongmane ïa U Blei. U Trai u la plie ïa ka dohnud jong ka ban shahshkor ïa kaba u Paulus u la kren. Bad ynda la pynbaptis ïa ka bad ïa ka ïing ka sem jong ka, ka la kyrpad ïa ngi, ka ong, "Lada phi ñiew ïa nga kum kaba ngeit skhem ha U Trai, to wan ha ïing jong nga bad to sah." Bad ka la ïai ban ïa ngi ban sah. Ka ktien jong U Trai. Salm 149, nambar 871. 871. Rwai U Trai jingrwai thymmai, Haleluia. Ïa rwai lang riewngeit U Trai, Haleluia. Lu nongthaw Israel shad kmen, Haleluia. Khun Sion ïohsngew leh kmen, Haleluia. Uei U Trai, uei than la ki kyrpad, Trai glori, Alleluia. Jingjop u ai, ïa uba tlot uba swai, Trai glori, Alleluia. Nam U Trai to shah to rwai, Alleluia. Da ka ksing bad jingtynksai, Alleluia. Ka jingkmen jingjop kan shlei, Alleluia. To dem khruh burom ïa U Blei, Alleluia. Uei U Trai, u ïehnoh na ki paid, Trai glori, Alleluia. Jingjop u ai, ïa uba tlot uba swai, Trai glori, Alleluia. Jingïaroh armiang shyntur, Alleluia. Wat aiti arliang syrti, Alleluia. Ban leh kput ngi kloi ïatur, Alleluia. Ïa u nongshun ka ri jong ngi, Alleluia. Uei U Trai, u ïehnoh na ki paid, Trai glori, Alleluia. Jingjop u ai, ïa uba tlot uba swai, Trai glori, Alleluia. Mut kynjri ïa u sim jong ki, Alleluia. Tnga kumba khraw batri, Alleluia. Ban pyndep jingtim la raw, Alleluia. Ïa burom riewngeit U Trai, Alleluia. Uei U Trai, u ïehnoh na ki paid, Trai glori, Alleluia. Jingjop u ai, ïa uba tlot uba swai, Trai glori, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. U Mynsiem jong ka jingshisha un long sakhi ïa nga, bad phi ruh phin long ki sakhi jong nga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la ong ha la ki synran, haba u Nongpyntngen u wan, ïa uba ngan phah sha phi na U Kpa, U Mynsiem jong ka jingshisha, uba mih na U Kpa, un sa ïeng sakhi ïa nga. Bad ma phi ruh phi long ki sakhi, namar phi la don bad nga naduh kaba sdang. Nga la ïathuh ïa kane ha phi, khnang ba phin ym thut. Kin kyntait ïa phi na ki synagog, da shisha kan poi ka por ba kat uba pynïap ïa phi un tharai ba u pyndon burom ïa U Blei. Bad kin leh ïa kane namar ba kim shym la ithuh ïa U Kpa lymne ïa nga. Hynrei nga la ïathuh ïa kine kiei kiei ha phi, ba haba kata ka por jong ki kan poi, pyndup kynmaw ba nga la ïathuh ha phi shaphang jong ki. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi na ka Gospel ngi ïohsngew ïa ka jingkordor jong ka jingim bad U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi ban long ki sakhi na ka bynta U Khrist. U Mynsiem Bakhuid un pynlong ïa ngi kiba shlur. U Mynsiem Bakhuid un pynlong ïa ngi ban ym duh jingkyrmen ha khmat ka jingshah lehbeiñ. U Mynsiem Bakhuid, haba U Mynsiem Bakhuid uba u don hapoh jong ngi, un ïarap ïa ngi ban khring ïa kiwei sha U Jisu, kumba u Paulus Bakhuid u la leit sha Philippi. Bad u la sah hangto, u la ïalap ha ka synagog bad shisyndon kawei ka kynthei ba riewspah, kaba long ka nongkhaïi jaiñ, ka kyrteng Lydia, ka kyrteng Lydia, ka la kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Namar u Paulus Bakhuid u la kren dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi lah ban ong, ha ka thaiñ Europe, ka dei kane ka kynthei ka la ïoh pdiang nyngkong ïa ka jingngeit ha U Khrist. Bad ka Lydia, ka nongkhaïi jaiñ ba riewspah, ka la shahshkor ïa ka sur jong U Blei haba ka la mih na ka shyntur jong u Paulus uba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi long ki khun ba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ki briew ki sdang ban kham burom ïa ngi. Bad ki briew ki sdang ban kohnguh ïa ka sur ba mih na ka shyntur jong ngi. Bad ngi dei ban don ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw, katba ngi la jan bha bad ka sngi burom Pentekost, ngi donkam ban thrang, bad ngi dei ban pynkhreh shitrhem na ka bynta kane ka jingai kaba U Jisu u kular ïa ngi iwei pa iwei. U Jisu u la kwah ban pynbiang ïa ngi da kane ka bor. Bad haba ngi don U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, ngin ym tieng, ngin ym kynran dieng, ngin ym duh jingkyrmen wat ha khmat ka jingshah lehbeiñ. Na kata ka daw U Jisu u la maham ïa ki apostol. Don ki briew kiba ong hana ki pyndon burom ïa U Blei haba ki pynïap ïa ki Khristan. Ha kane ka juk kaba mynta ruh, ngi lah ban ïohsngew na kylleng kylleng, ki briew ki pynïap ïa ki Khristan, ki lehbeiñ ïa ki Khristan, da kaba ong haba ki pynïap ne lehbeiñ ki pyndon burom ïa U Blei. Bad kane ka long ka rukom bun ki briew ki kheiñ ïa ka jingngeit jong ki ha ki niam jong ki. Don bun ki niam bapher bapher sawdong jong ngi, ki ap tap ban pynïap ïa ki Khristan, ban lehbeiñ ïa ki Khristan, ban tang ïa ki im-mane jong ngi, khnang ba ki dang pyrkhat, ki dang pyndon burom ïa U Blei. Don bun ki briew ki kheiñ ïa ngi Khristan ba ngi long ki nongshun jong ki. Namar ka daw ka long U Jisu Khrist. Ki isih ïa U Jisu Khrist. Ki la tieng ïa U Jisu Khrist ha ka por jong u, bad ki la rai ban pynïap. Namar ka jinghikai jong U Jisu Khrist ka long kaba ïapher na ka rukom im jong kane ka pyrthei. Ka hima jong U Blei ka long ka hima jong ka hok, ka long ka hima jong ka jingsuk, ka long ka hima jong ka jingkhuid. Bad bun ki briew kim trei shuh ban pdiang bad kohnguh ïa ka hok ka sot jong kane ka hima. Te ki la rai ban pynïap ïa U Jisu. Lada ma nga bad ma phi ngi im bad U Jisu ha kaba kohnguh ïa ka jinghikai jong u, ki briew kin isih ïa ngi. Lada ngi long ki khun kiba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ba shahshkor ïa U Jisu, ki briew kim trei ban pdiang. Namar ka pyrthei kam sngewtynnat ïa ka jingkhuid. Ka pyrthei kam sngewtynnat ïa ka hok. Ka pyrthei kam sngewtynnat ïa ka jingïeit kaba khuid. Ka pyrthei kam sngewtynnat ban pynrit ïa lade. Ka pyrthei kam sngewtynnat ban kohnguh ïa U Blei. Bad haba ngi sdang ban leh ïa kane, don bun ki briew kin sdang ban isih ïa ngi. Kin don bun ki briew kiba bishni ïa ngi. Bad hynrei U Jisu u ong, wat nym duh jingkyrmen. Namar balei? U Mynsiem Bakhuid u long Mynsiem jong ka hok. Mynsiem uba ïarap ïa ngi ban ïeng sakhi. Mynsiem Bakhuid u long ka bor ba kyrshan ïa ngi haba ngi ïakynduh jingeh ha khmat jong ngi. Na kata ka daw, wat haba ngi don bun jait ki jingeh ha la ka jong ka jingim jong ngi, ha la ka jong ka ïing ka sem jong ngi, lehse kaba ïadei bad ka jingngeit ne kaba ïadei bad ka jingkoit jingkhiah jong ngi, ngin ym dei ban duh jingkyrmen. Namar balei? Kane baroh ka long ka jingailad jong U Jisu ïa ngi ban ïakynduh bad ïohmad ïa u, bad U Mynsiem Bakhuid un ym ïehnoh ïa ngi ban pynlehrain ïa ngi. Lada ngi long ki khun ba ïeit ïa U Mynsiem Bakhuid, kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bakhuid un ym shah ïa ngi ban lehrain ha khmat jongno jongno. Namar U Mynsiem Bakhuid u long ka jingshlur, u long ka jingshisha na ka bynta jong ngi. Lada ïoh jia ngi hap ban shah shitom na ka bynta ka jingshisha, kan kylla long ka jingkyrkhu pynban ïa ngi. Hynrei lada ngi ïeng sakhi na ka bynta ka jingbymkhuid, na ka bynta ka jingsniew, lada ngi kyrshan ïa ki briew kiba leh ïa kiba leh bymhok, ngin ym ïoh jingkyrkhu na U Blei. Pynban ngin sa duh noh ïa ka jingaiei jong ka bneng. Te na kata ka daw, U Jisu u dang ïai kynduh ïa ki apostol. Haba ki sdang ban ïalap ïa ka khubor babha, haba ki sdang ban tur sha kylleng kylleng, kin sa ïakynduh bun ki jingeh. Hynrei U Jisu u ong, wat nym kynran dien, namar U Mynsiem Bakhuid un sakhi na ka bynta jong phi. To ngi ruh, ha ka jingim jong ngi ruh, long kiba shlur. Lehse don bun ki briew ki kren beiñ ïa ngi. Lehse don bun ki briew kiba ki ap tap ban leh beiñ ïa ngi. Lehse ngi ïohsngew ïa ki khubor ba sngewsih ba ki la pynjot ïa ki ïingmane, ki pynïap ïa ki Khristan, ki leh beiñ ïa ki Khristan, ki set patok ïa ki Khristan, kylleng kylleng, namar ba ki ïeit ïa U Jisu. To long ba kmen. To long ba kmen, bad ngi duwai da ka jingshlur, hap dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ban long kiba ïeng sakhi, ban ïeng sakhi na ka bynta U Khrist ka long ka jingkyrkhu. Lada ngim ïeng sakhi na ka bynta U Khrist, ka long ka jinglehrain ïa ngi, ka long ka jingsngewsih ïa ngi, ka duk ka duwai. To long ba khreh ban long ki sakhi na ka bynta U Khrist, dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynkhreh ïa ngi ban long ki sakhi na ka bynta jong me, dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka imlang sahlang jong ngi, ha khmat ki briew kiba rkhie beiñ ïa ngi, ha khmat ki briew kiba leh beiñ ïa ngi, ha khmat ki briew kiba pynlehrain bad pynjaburom ïa ka jingngeit, ba ngin long shisha ki sakhi ba khring ïa kiwei ruh sha ka jingngeit ka jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mohor U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka rem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingainang, ka dohnud jingtrei shitom jong ngi to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai, ngi kyrpad, ïa ki jingtyrwa jong ka balang jong me kaba risa kmen, bad kumba me la ai ha ka ïa ka daw jong katkane ka jingkmen, kumta ruh to ai ïa u soh jong ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun Langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar lyngba jong u ki khun jong ka jingshai ki mihpat sha ka jingim bymjukut, bad ïa ki dulan jong ka hima bneng la plie wang na ka bynta ki riewngeit. Namar ka jingïap jong u ka long ka jingsiewspah ïa ngi na ka jingïap, bad ha ka jingmihpat jong u ka jingim jong baroh ka khih im biang. Namar kata, haba la dap miar da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki por, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para ryngkat, pynlong ïa u bad kane ka waiñ. Sa shisien to ngin aiti baroh ka jingthmu jong ngi, baroh ka jingdonkam jong ngi, baroh ka jingpang jingshitom jong ngi ha ka kti jong U Jisu. Bad kumjuh ruh ha kane ka por to ngin kyrpad ïa U Jisu ban phah ïa ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin lah ban ïeng sakhi na ka bynta U Khrist. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kyndup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdia ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bym ïuh ïa u, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hikai ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, Me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. Tuwai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatreilang ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie ba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Hynrei shuwa tang ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa pdiang. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me i shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ha dur u kpu me don, ha dur ka wai me don. Ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Ngi mane ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta kane ka communion bakhuid. Me la pynkadang ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi lyngba ka communion, met bad ka snam jong me, lyngba ka communion mynsiem. Jisu, pynkadang ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa Father Lijo ba don ryngkat bad ngi. Pa, in da khlaiñ bha, ngin nang pynkhwai pynkhiah ïa i na ka jingpang na ka jingshitom. Kumjuh ruh ïa baroh kiba pang kiba shitom, kiba duwai ryngkat bad ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid, kiba aiti ha me ko Jisu ïa kiba pang kiba shitom ba thiah ha ki ICU bad ha ïing, kiba sngew jynjar, kiba sngew khuslai, kiba sngew tlot. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa ki khynnah kiba ap ïa ki result, kumjuh ruh ïa ki khynnah ba don hapdeng ki exam bapher bapher. Me nang pynshlei ïa ki baroh. Pynkyntang ko Jisu ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi. Ïada sumar ïa ngi na kino kino ki jingpynshoi ki jingtynjuh. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. To peit da ka jingsbun ïa u paid jong me ko Trai, ngi kyrpad. Bad to ai ba kito ïa kiba me la mon ban pynthymmai da ka jingmaïa bymjukut, kin ïoh ïa ka jingmihpat sha ka jingbymïap shuh jong ka doh ba la mang na ka bynta ka burom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Haleluya. Ïa U Blei. Nambar 102. 102. Khrist U Trai u la mihpat, bai Khristan kyrkieh ban leit, la kang u ka dem ban ai, ban ïap la la ka jingngeit, ban pyndim ïa ngi ki mraw na jingtim ka por bakhraw. Khrist u khun langbrot Paska, u shah kem u la shah kñia. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.